ye ka jing ye kershan lang ka jong phi kum ki phat ba na ki dong ki than ki ba pher ngilami shakmat daga ka mun sem jo ka jing sokhya komno ban pen em pen bha ban pen kala dor ye ka ni ka ri ka ba e ka jongi ha ki ba pon ki banta komta ashem ye ka ni ka lat ka kapuru khot ngai we de phi ki phat ba ki ba ha po jong ni ka madan bat kum joru ki ba ban yo slow le ba ni ko jing pen sawa ba pnyai ka jing kershan lang ye ka party ka jongi ka voice of the people party ba yang akan tamu candidate o ba ni khon ye ka ni election ba shisha ngam artatin ba kum ka jat pen riu ka pa jat pen riu ka pa thip riu thip lai ngam artatin pat yangi o ba du thip ye ka jing em ka jongi e we pe we ba ni nyai phai khmat show tau play o ba ka por pat u ba pat dan kanu ba e padam dan kanu ka pamla pat u bat rengkat bat kan mensem jong ka jing trailang ka mensem jong ka jing snok tilang ngin ya telilang kumbalong ka team jong kanika sports club ba ka jing teli ka jing long ka we kan ya rap ya kari kum ka chat pen riu ba in kiu shiki kedan ki bahalo padam don kanu bat kai ka balapan khang yangi ladangi don ya ka mensem banyak kershan banyak rap banyak khale iwe klem daya pen ya kho yano ringin ya trailang ka we ka put ka bor but ni government scam bang ini iu nya yu snam arjal rusa mini I ke bathamai ke banong ka jingkar khu ya ga ri ba ka jatun riu kom ta ka ni ka por shaban shon ai khublei ya ka ni ka niam long stone sports social and cultural club ka bang nget scam ki nong stang jongka Kidon kajing ijngai nakabanta ban tenteu nakalong hakalyang kajing ida kai nakalong hakalyang jong ki jong ka culture ka jongi ngetskem ba kani ka tuak ru kanang ya nakabor shakapor kanang la pan plelenti yaki amde tang yaki khon samla jong ka dong ka than rei kum mangi sakhi hakani ka por kabang ilaban krengru ya ki we ki bana shaba jo kajala balada ka klub kalaban le khumne ngamar patin bakari ga jongi ru nyinla ya ka ban plong ya ka dikari ka bagi ka jongi kari ka ba ki we kin e banwan kin thrang banwan shine ban pet amtang ya ka jing itnat jong ka maryang sodong sokon ka boble ola penyo hangi re bakini I bagani ka chat pen riu ki ton ki bagodo ki bangila ban no senyang sha kanika sekari India hi borokawai namar ngidon kum ka party ya ka ba ngipet ande tang hapok ka jalan re ngi khmi nanti panang ni ngila ya ka ban long ka jingkar khu sheki wai patru daga lenti kabau play unyalam uplay unkershan uplay wanai hangi kajing nang kajing start kajing I yake kaba shatingai pat kaba dagat kamen sim komong kamen sim jonge jinge snok tilang kamen sim kabangya trailang ngela pan le yake kibakra te seshin Olen berku ya pi ki papa ki badon hagani ka por ki ba sakhi gani ka jingela khai on yalam on berku pi ki ba taparo jong ka jingya nanti jong pi ka karam shimat ki ki sam ka shno ka thaw kani ka dong ka than shne ba ka jama hi ba ko bai oblei on yalam oblei berku khoblei shiajan mu